Lada pisungo bakata kada ke jingle persya kajunga ngam pim ya hap yang kami ni de pim jet amli shu yang ngaru tamang Ku blaya pi ki paralog ki bijus ngo tanat ban sngam ban page ya ki video ha kane ka channel na kapor shakapor hoj menta yen wan ra ya pi ya ka wei na ki reply ka ba ki babun ki pai ba jong ka jala ki la ap khmi lenti kata na uba ardan melabasaya moj ubadeir u president jong ka sing voice of the people's party VPP pra halor ka jing shim jat jong u shalade hagane ka video pin sas ngau thu shai babale ba uba arden ushim jat shalade wala ububun balang hi ukhasi uai jat shagakami namar kata ngap bat pet ya ka video hadu ka bakut bat satai hapok comment section halor kane ka benta hatu pimenjur ne pis ngau komno kuble shibol to ningkong kalong ka baso la le si pila ban mo ngala banong kani kamdi ke jingle khala ka jonga marwi mo ngatrai mdei tong ba arden ubashim jat ki kon shaladi abun ba de ki pau hajar aga jat bridging ndem judan makaran brosh kata gidi ban kli bali hingi keren dala mentah on dala bon de ki pau hajar mdei khala tong ba arden ndeng nga sotana ba kli kata ka jingkli bali namar kanir ko di ka win ka mat ka ba ki bri ke sedang meli keren den rei nila ju keren hapo nong keren konsensi ki pai ba kim smoke here kim don problem lada ki don problem kin jin la problem yang election ki bangai le namar ba ya kani ki issue la pelong ya kani ka mat la pelong mat election nadu ki por bangai le MLA por MDC mat ngalai job ki MDC election ya kata kamat lai keren hi ka ajak pa den rei pi ngadon la ka jong ko jing perkhat ngajuong ba nga sui hap kata jing kli ji pi nama ngajuong balik kim kli nga balik ba aden pisim jat ki kon saladi kata ka jing kli ka bangla khin tin aslam kabang akhmi linti laslam pi mdim cho oh badan wajak pa klikin bale imde banga persya ya kata ka chimjat nya ka kami lani kata ka matrilineal bagi ongki briu lada nga persya nganum chimjat ni mai henry pi haji sang ko ban keren nama ka kham khor ka ni ka keren jua maka kham khor kan dia ondang la san ondang la samla rang ba bha bada banga i ya kata ka jat ben riu ka jungi bat kham tam ha banga ya so ya kata ka jingong mo bagi kon khasi ki jungi tang namar biki simjat ni kupa kimde ki khasi habo kupa uri khasi ka kami gari ka khasi shibo kupa uri khundriam ka kami gari khundriam lani kupa uri panar ka kami gari tang namar ki simjat shi kupa kimde shu ki khasi lani kimde ki panar kimde ki khundriam ka dau tai pat u kon khla jat nyala banong ka kham khor kan ki ngam ko ban pen ri lapen bor yang ban kan dagi ki khobor ki bami na ka por shi he mo kupa bori de ki we ki jat ben riu tang namar biki kon kisim jat na kami ki kon ki de biki khasi ki badon na pring juki ki bam im ko mangi ki khasi ki don na pring juki ki bam don ha ri jungi ndai ki ai jat khasi tang namar bikin mentoy nga so kata ka di self respect ka junga ku mushun rang khasi ka burom ka junga usun rang khasi nga so jam tau phi ele di shimet mano bagi kon junga tang namar biki sim jat nga ki de ki khasi ka ba kita ipat ki bam de pa khasi ki de ki khasi de halor kata ka nongrim nga rai maru shimet bangan sim jat tendai nga kan pen bor ye no nga khem ong wat tangi ki pelok bedo na sena junga bakin le ka shong ha ga jisu tu jung shimet tika rai ka junga shimet ka banga nga shim nom don balaban penki eta ngana keren wat hakin kersan ki junga lada pisungo bakata ka de jingle persya ka junga ngam pim ya hap nga kami ni de punjit amli shu ngaru tamangan perkan ria na kata ka nongrim ka banga don ban yada ya ka purom le jong ka self respect ka junga kumu orang ba khasi komisioner khasi nga so jam daw banong ba utai kha jai ula banong kini ki kon ju ki khasi ban penan kam naga jai ka khong juki da ka kerteng juki haki liang baro ka ba manga pa uni kon jong khasi ngam la pa